ka jinglong jingman mentahat Delhi kalanang sniu shushu halor ka jingdap satang dakal jabo sudah bat ka jingtdem kan nongba borok kawai kabalabu jinge ya kibriu kumno ban ring mensim halor katai ka jingtap satang dakal jabo batat hadu ka step jung ka singin ningkong kal jabo kalabat ya ka record jung ka air quality index hadu laispa khandai punyo kata hadu ka porn riu ba jemen step katkum jingte bal ai daka Central Pollution Control Board CPCB naki lai pho khnai tli ki jaka bala pepnya hadeli arphoteli la yo jingte bakidon haka jingshakta kabajur pha kadba ki wei pat ki khat khnai tli ki jaka kidon haka benta bakhamduna ka jingshakta hakal jabo nadu ka khat wei bat khat lai tarik ubnai November namar ki daw ki babun kum ka jingsdang chung ka jingkriat bat ka jingplu chung ki lengkha tang hadin katu kanisngi chung ka diwali hau benai Oktober kalawan ra yak jabo ka bajur pha hadeli ka balabu jing e bha yak ki pajba watang ban ring men simro kal ka basniu ka balatap ya kan nongba labun tayo menta kala penmi ya ka jing e hakaliang ka koj ka kya bat ka balanang kiu haka jing penbra ya ki jing e kumno wat ban ring men sim ki doktor bat ki riu shampang haka koj ka kya kila pensngawru ya ki jingma halor ka jing e hakal jabo ka bala penlong ya ka sorkar banbu ya ki lat ki lenti jong ka stage 4 jong ka great response action plan bat ban pejbnya hapo ka stage 3 daka jing songkya halor ka jing sniu jong ka Delhi bat ka jing shakta jong ka koj ka kya katu ka ningut kinong shnong kilayalom ban penlong ya ka jing yakhi ha India Gate ha ka janmit jong ka singi ublay handai ka ka jing yakhi kalami penban ka jing kelumar namar balak keno bak kidon kinong yakhi ha ka ka jaka ki balak penun kam da chili spray yaki pulit kadba ki dangsha penkendria na ka ka jaka uwe uhe pulit ulayathu bak kinong yakhi kilal lumlang hajan si hexagen bat layathu baka jing yakhi chungki hakate ka jaka ka khanglat yaki kali kitnong pang bat kinong sumar kiba persang ban yat lengba ngila persang ban batai yaki baki kali bakerki kila sakut bat ki don kam ban poikloi shaki jaka hnrei kinong yaki kila kentaj ban sengap ki pulit ki badon hakate ka jaka kila suthu baka jinglong jingman kala ban nangkiu shaka jinge bat kil ai jingmut yakin nong yakhi bakin kenran dino na katai ka jaka jong ka jing yakhi katu kaningut naki officer jongi kila syak senrej dawai naki kmat bat menta kidang syak sumar HRML hospital la shim khia dak an hakabedai bat kani laong Deputy Commissioner of Police kan New Delhi kata Divesh Kumar